ban ai chinh slur xiao xiao hang ta bangang pasiao ki jikus lai panu Kajing puli na kitab jong Prophet Mika kalanong kabaar kadukhat kabaningkong hadubasan. Katno kanlong kabaishar kay ya kito kiba subud sniyo aba kithia hajinthia. Maria Simon stem tang shiyo kabu kile ekata kajing sniyo kaba kila subud. Haba ki kwa lengkha ki shim laka shim ki haba ki kwa yeng kini laga kini kini ya ki yeng ki sem jeng ki brio madi ka spa ka hajar jeng ki tekum tau trayu om ngadang modur pan pen lanot ya phi ma phen nam lan phen om yo ya krechu kata naba phen sakordet aban da suwan khan da poi kata ka ya ki brio kin sarwai ken chi shphang jung phi pat kin sarwai kan ga jingwai ka bakthang ni la jon adong shadong trai la theo plakni no ya kari jungi ula ayaka hakitu ki bala kemraw ngi te kumta enam dan manu na phi uban yo khandeu ai hakata kasni bat en bate biang ya ka hapdeng ki pa jong trai kaktian jong trai kajing puli naga gospel kat kum Matthews kala nong ka bakadar kad khot bakhat saw hadu bar fuai markum ta ki Farisi ki lamino bat ki la le yasla ban panyap yu jisu la tep shphangani kum taw la le no nakata ka chaka bon ba gi pai ba ki la bot yo jisu ula pen ko gi bapang baro ula khang gi ban ya thu hanu shaphang jong u kani ka pandep ya ka ba u isaya ula ya thu pa hakmi ushakri jonga ong utrai bangala jit kerpang ba i jonga yaw bangas ngobha e ngal ai hum ya u men sim jonga badan pen bana ya ka hok ka banala ki jintel enam kerkai ni enam ka angsla enam jam hakilanti singkien enam kedia yo kha balakhen enam pelem yo sai sharang badang meding hadu bo undawan lam ya ka hok kasot shaka jingchop ki jintel kin kerman haka kerten jongu ka gospel jong trai